sakhi ya ka jingdon juga tyllong ada bangi pe ya ka tyllong wat agak di kapor telang ga bakum kaniru moh kadang don kidok kha kadang don kidok kidang don tengiwan mar ta ban ai men sem bat ban ai lem ya ketika man ga ketika diang ga jungi ban ai ga jingger shan ya ga shnong ban ngi so ban ai khubei kerpang ya rang ba shnong bat i ki khot jong ka competition bat i ginong shnong ki ba snothu ya ga jingdon kam ban da ban ker ban sumar ya ga mi mariang namar kaniru ka diga wayne ki thong gi ba kom ka party ngi kwa ban pen sotho i ki pajba bangim dei ban klet ngim dei ban ya be plat ya ka spa da ba klet no ya ka jingdon kam ban sumar ya ga mi mariang ngim la ban im klem ka mariang ka babiang mo la ngim la ban sumar ki khlau ki patap ngim la ban yo ya kler ka khoi bang ding men sem ngim la ban yo ki tyllong kom bangi i menta te kani ka diga wayne ki tyllong ka bahasan da ya jong ni ga jaka ka bagi thmu te ngidon ban pan pau ya ka jing persya lada nak liang ki bor penia sarkar ki le lendet lani ki le klet ya gani ban nak liang ka jing kum party le se ngim la ban shusnap ya lani ban shusha bagi ta ki bedon ka bor kin ai ka nu ka report ka balong persya ya ka jimmentoi ke jong kinong shnong ka balong persya ya ka memar yang bat kum ta ter te ngiwan hang ni ban ya sakhi ngiwan ru ban ai men sim ban ngi don ryngkat bat ka shnong ryngkat ban ngi bat banginam alat ya kanu ka jing persang ban thombor ya ka bor shnong bat ban yurot ya ka bor jong phikum ka shnong tigini tre ryngkat bat phi mo ka shnong naglang ka party somanai khublei ru ikini ki nongialam ki jingi ki bala shimkhia hot ngala dei banwan la kham slim banwan jingo ya gani ka jaka ryngkat bat phi tenrei naki kam ki bobon am shimlala bat tengah so bagani ru ka di ka por ka biang namar ka por talang ya ban pek ya kata ka mau ban pin shisha ya jingdon juga tyllong te tangdang ini kintian ki bakhandiat nga min sim fi baro kenon ke kam shnong bat ngara kenturu ba pin yang scam gan namar la ka shnong hi ka prosha num don munum bala ban le ka por namar wat iki kam pendroi ki babaharu la ka shnong ka prosha ka sorka ka ma ban le rajubor ye ki kam pendroi te kan notam ki ban penjot ki kamar yang mo na kentu ba pin yang scam aga ni ka nongrim ka ba piang manta ndei ban tieng bat ngim dei ru ban mo lihat no haki jing penthami lani ngala banong be teng teng ilap la ban sha thong pisano mo de hang ta bakala ban kut ka jingile